Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. U Sordar jong ka shnong Sangshong u Bah Ambrose Marwein u la kyntu ïa ki bor ba dei khmih ba kin pyllait noh ïa ka Baibl la 100 sngi bad ïa u khaw ration, khnang ba ki paidbah kin dup lah ban pyndap pynbiang ïa ka bam ka dih haba kim ïoh lad shuh ban leit bylla leit sngi kum ha kane ka por ba ka sorkar ka la mana ïa ki paidbah ba kim dei satia ban mih na la ïing la sem kum shi bynta ban ïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. U la kyntu ruh ïa ki MLA bad ki MDC ba kin mih shakhmat ban tynrong lem ïa ka jingkit ba khia jong ki paidbah ba duk ba suk kum ha kane ka por ba ki paidbah ki donkam kyrkieh ïa ki lad jingïarap. Na ka liang jong une u Sordar ka shnong Sangshong u la kyntu ruh ïa ka office jong u Sub Divisional Officer Civil ka Mairang ban buh noh da ka khyrdop ha ka lad ban rung shapoh ka Tirot Sing Memorial Hospital khnang ba ki briew kin ym ïoh lad shuh ban rung shapoh shnong khlem ka jingdonkam. Kwah ban kyntu shisien biang ïa ki paidbah kumno ba ngin kiar kaba ïadei bad kine ki khñiang pang. Ïa kum kine ki por ngi sngew ka dei ka kamram jong ki rangbah shnong ba kumno ba ngin pyntip lane ngin shim khia haba ïadei bad ki paidbah nongshong shnong. Hynrei kaba kum kane ka por kum kine ngi lam shnong pat nga sngew ba kawei ka ong eh kaba lada jia ba haduh 21 sngi yn khang. Ka ong eh kaba khraw tam ka dei haba ïadei bad ki nongbylla sngi. Namar kat 21 sngi shano kan dei. Te ngi ïohi da kaba burom ïa ka sorkar ka la leh shibun ki lad ki lad ban wanrah kaba ïadei bad ki marbam ki mardoh. Hynrei ka ong ka la kaba nga kwah mynta ka long hato kito ki marbam mardoh kiba la wanrah da ka sorkar ngi hap thied da ka pisa. Te kito ki nongbylla sngi lada kim ïoh bylla nano kin thied da i. Te na ka liang ka ong nga kum nongïalam nga sngew ba ka la dei ka por ba ngan kyntu ïa ka sorkar bad khamtam ïa baroh ki nongïalam ba kin shim khia kaba ïadei bad kano ka ong eh ki nong ki mynbylla sngi. Ba la kumno kumno kan thew ka lad ka long to ban pynstad noh ha kaba ïadei bad u khaw ration khnang ba kan long ka kabu ksiar na ka bynta kito kiba duk ba suk bym lah ban kyrshan da lada ïa lada. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad ïa ka sorkar la kumno kumno kan ïaleh shitom ban thew ki lad ki long to ban pyllait noh ha kaba ïadei bad ka skim NREGS namar kumba long mynta hapoh Sangshong ka shnong ngi la dep ar raw ruh ïa ka pisa ngim shym la ïoh. Te kano kan long ka jingpynkiang na ka bynta kito ki duk ki suk kiba ïoh ïa ka hok ha pynbylla ïa job card. Nga sngew ba kano ka la dei ka por ba na ka liang ka sorkar kan shim khia ban wanrah ban thew ki lad ki long to ha kaba nyngkong ka long la kumno kumno ban kan pynkloi ha kaba ïadei khaw ration, kaba ar la kumno ban kan leh ki lad ki long to ban pyllait pisa noh ha kaba ïadei bad ka skim NREGS. Bad ha kajuh ka por nga kwah ban kyntu ruh ha kum kano ka por ïa kito ki nongïalam lane ki nongmihkhmat la ki dei ki MLA ki MDC. Ka la dei ka por ïa ki ba kin mot shakhmat ban ïa kit ïa bah lem ha kaba ïadei bad kano ka ong eh ong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ khamtam jong kano ka constituency hi hi baroh kawei bad baroh kawei ki MLA jong ki 60 ngut kin don la ka jong ka ong kit khlieh ha kaba ïadei bad kano ka ong eh kaba u paidbah u ong eh. Na ka liang ka ong eh kum u nongïalam shnong nga sngew ba ka dei kawei ka khubor lane ka message ba ngan phah sha ka pyrthei. Khamtam kano ka shnong ïa hynñiew ka don ïa ka hospital ka kyrpang ka Tirot Sing Memorial Civil Hospital. Jingïohi ha kino ki sngi kiba mynta kiba bun kiba lang na kiwei ki jaka ki wan ban medical test ha kiba bun ki liang ha kiba bun ki pang. Te na ka liang nga kwah ban kyntu ha kaba ïadei bad ki bor pynïaid jong ka hospital kin pynthikna la kumno kumno ha kaba ïadei bad kito kiba wan hapoh hospital kin ym ai lad pathar bad kin ïadei shano shata. Ynda ki la dep test ki lah ban dih noh sha la ki jaka kiba ki wan khnang ba uno u khñiang u pang un ym saphriang khamtam ha kano ka shnong bad kano ka dong ka thaiñ ngi. Bad ha kajuh ka por nga kwah ban kyntu ïa ki bor ba dei khmih khamtam ïa u SDO Civil u dei u khlieh duh jong ka sub division la kumno kumno un thew ki lad ki long to ha kaba ïadei bad kano ka shnong ïa ban buh la kumno ka check gate lane ka check point hangta ban rung sha hospital khnang ki bru kim lah ban rung pathar ha kano ka hospital kin wan katkum ki ong pang ki ong shitom khnang ba na ka liang ka shnong ïa ruh kan long kawei na ki shnong kiba ngi thikna ïa kaba ïadei bad kano ong pang khñiang coronavirus bym don. Te ha kajuh ka por ruh nga kwah ban kyntu khamtam ïa ki bor ka aiñ kiba dei peit ha kaba ïadei bad ka food supply lane kiba dei ha ka bam ka doh ba kin pynthikna la kumno kumno ba ka bam kan poi Kumba ki leh lam sha kiwei ki jylla, ki pynpoi sha kiba dei ki sub division, na ki sub division ne ki DC ne ki SDO Civil, ki elect sha ki shnong, ïa kumno ban pyntlot ha kaba ïadei bad ka bam ka doh. Te nga sngew kano ka la dei ka por na ka liang ka sorkar ba kan leh kloi noh khamtam sa shisien ban pynïoh ïa ka hok nongshong shnong khamtam ha kaba ïadei ration ban kyrchan ïa ki duk ki suk bad ha kajuh ka por sa shisien pat kano ka long ka ung kyrpad na ka liang ka ong kum nongïalam ban leh ïa kaba donkam ha kum kano ka por ban pyllait noh ha kaba ïadei bad ka skim NREGS.